Long live Mountain Ram! Kedai ke senang jangi. Play nang siya ikay ke pasniyo. Ban bat ya ke hok. Ya ke jinglong try. Dijaga kiputa. Bo play ula benta. Ha, yang sekian. Yang ngu you play ikay baro. Liang jong ka dorbes nong ke jongi nila yang scam halor ka nongrim bagati ka kremo jumboin ka diga tourist spot bat ka ha po jong ka jingpet jong ka jing sumar jong ka dorbes nong mausunda bat ngim sha yano banwan penlong ye kita ki program le niam le rukom hakati ke jaka re baro khoi ki tourist kila banwan ka leng sodong ka parthai ke jaka ni da welcome e ha bakhadu kata ka jingyang ga jongi ha kata ka nongrim ka bas scam manta nakaliang jong kitu ki persang banwan jubor sakti ka kremo jumboin kila ai ke jingtip sepok ke kut ba kila call off ia kani ke program ke joki kadi tang kata bat kani kadi ke message ka ba kementam ia kum kari ba ke jai bende ka ba phai ia kani ka result mata ka si ke jingmi ndengi su tanan bagi tehi ki bamut ban penlong ye kum kiti ki program kila pentip se ka kut menta ka singi ba kila call off ngam ko ban kan sibun syafi menta ia menta ndrei ngadi kadi betang ka jing Benpau hang ni bang asung sarong bang deu loyo jong ka snong mosindam. Dan bentaru bat ka hima mosindam. Kani ka jing yang tiang jong ka snong mosindam. Benum ai ya kata ka NOC kata ka permission man yatra nang ni sa mosindam ban le niam te ko krem. Kalau long ka jingjob nomor sisen hi ba yang tiang benum ai ka permission kalau long ke ke masai so man tak si nomor kala penpoi sa ka put ba ihaban call off kani ka yatra te kata hi kani ka jingjob yang hi pad yau pai ba hi ba kersian kani ka jing le jong ka bas nong te ya ka jing pen bah ya ka te ka krem pen bah susu ya ka krem man peit ba kanum don kata ka jing le dusmon jong no ila decide bakan don ka committee ka yang bisa ka ya ha kata bakan don ka committee ba nang ni sakmat hi sa le ki babha namanta ban kiu te snong mau snong ya kani ka krem mau jumbuin du ngin pen bha susu but nang ni sakmat ngin hab banda fikir bha ya no ban ai permission ya no